megalayapost.news. Kah Nyotrep Youth Council HYC kelak berngem ban khang tala ya ka Khas Hills Autonomous District Council KHDC lada kibor penyai ke council kim khang tala ya ka Karkhana Resource Rubber Private Limited ke badan hak hat Wimer Mausmai Ribuai District Jongu Joginder Par Kapur. Ya kini la pentip du Presiden ke HYC ba Roy Kupar Sendrem hadin ke jingi kedu bodu executive member bakmi ya ketana treat ba Jigur Mirthong. Haba keren sikilap thai kupor du Presiden ke HYC ulayat ho bana kalyang u executive member ula kubur baki kot kisla jong u Joginder Par Kapur kila kut no hau benai yayong arhajar arpsau. Wat haduk menta uni barjala u klempat pentamai. Uba Roy Kupar ulong ba ke jinglek khangtala ke HYC ya ke Karkhana Resource Rubber Private Limited kedai namar ba ke District Council ke klem le ya la ke Kamram. Lada ke KHDC ke Basnahi ya ke an kamla ban pentrikam bat kamnut ban khang ya ketika Karkhana ke balap penyat bian klem kot kemsla kan bah ban khang no sendan ya ke office jong ke KHDC la pen pau uba Roy Kupar Sendrem Orka jingjai ke belajak ni si yang dia po Mausmai Ribuai District ya ke ba pilai i nakaliang jong ki khot jong ke sing beki noilam jong ke Ribuai District kilalet ban jurip ya ke wi ka jaka ya khayi lane ke jakale business ya kabala long try da u barjala lane da ki barjala hadin begi khot jong kaseng kilapoi tu ke jaka kilapani ki kot kisla namar ba nilayo jingtip ke batikna ba ya kani ke jaka ban le business lane ban khayi da u barjala omshim la ai ya lane omshim la renew lane pentmai ya ka trading license na du ubanai balai lane ubanai basau jong mentau snam ti hadin bangila yo jingtip yo kata ngila pha ikit khot bagi noilam jong Ribuai District banlet ya tu jaka ban keli ya new brew bapanya ikni jaka la udon na shm ikituki kot kisla ndai gumba baro hi play i kai ke belajar tu sengi hangti hapo jaka trekam la ni hapo ka ta factory jong tu ubar jela akaba akajaka ban pen i kita ki kot kisla bangin yo ban yo i la udon em kata training license re ula pen i man ya kata kabor but don ru naki bela pen i kata statement jong chief minister jong i ubala keren ban ong ba kiseng bhalang lani ki rupat ba jong kajela kim don hop ban check kot check sla khantam ya kini ki barjela ti hadin mangilai i tu kajingja ki khot jong kaseng tu kasngi kilakhang tala ya katu ka factory lani ka jakat rekam ndrei kai ka ba ngilayo jingtep pat menin kasngi nakaliang jong ki bor pulit jong Ribuai District kilalet ban penpat ya kata tala bat la ailat lani la IT biang ya kani ka jakat rekam hau ni barjela ban penyak biang ya kani rekam kani ka jingle jong ki bor pulit jong Ribuai District bat kumju ru jong ni barjela ban khayi ban pateng hakani ka hakpo ka uput trekam jong ka Khas Hills Autonomous District Council kalong bean namar ka kalong kalalong bean bat persya ya ka regulation jong ka knais pak santusa ka regulation ka trading by non tribal regulation ka knais pak santusa ka krenshai hapo ka section lai boong ba kinu non tribal ki bakwa ban le business ki hap ban yo ya ka trading license nang ni na po District Council ka jingwan ka jongi ban kendu yo iam trade haringkat ka jingdon lang ki officer jong ka trade department bukum juru na po enforcement kalong ban keli syai la ka District Council kala ai ni am ya kata ka trading license yo new brio langba ka jingi kendu ka jongi mta sengi ngila tip da ka basai ba ka trading license jong kani ka company lani jong kani ka jakat rekam omshem la renew nadu ubanai basau ya ka balakut teka jingkeli ka bami kalong bakum nu pat uni ubri ula ban trade kani ka business lani ban run kani ka business haduk kani ka kleman tikai ke bangi labu ke jing dawa khmat jong iam trade kalong ba ka District Council kadai ban pen i la ka jong ka bor ka kum bala pen ku bor ka leng ba ka anjo ka knais pak samsa ka section 7A la ne nyo a jong ka regulation ka knais pak samsa ka kren da ka basai bala da don unu brio la ne kanu unu company ka ba ya le persya ya ki kendon jong ka regulation ka knais pak samsa ka District Council ka don ka bor ban le khang tala ya kitu ka jakat rekam ban si ki tiar kitar kat hadu ba om la renew lane kat bom pala ban renew lane ban ai ka training license te ka jingwan ka jongi bani kendu ia mani singi kalong ba ngin penbor ya ka District Council ya ka trade department ba ka dai ban lek khang talano da ka District Council ya ka ni ka jaka ba ngila keren do da ka basai bala da ka District Council kamla ban pentrikam ya ki bor
kat kum balapun kuk bor ki kam don jingmut mangindon ya kani ki HDC hang ni hapo nong bak selong kam don jingmut mangindon ya ka district council ka ba omla ban penteri kam tang ya ki an ki ba makahi kala thang tena kaliang jo iam treat ula kubur ba ka district council kan sale ke badon kam ula panpor yangi nangi ban aipor ya ka district council ban study ki kot kisla namar kumboloong ba ka don ga jeruat habai ba ka jinglong try ya kani ga jaka ban halor kata kanong rim ka district council kam shimla renew ya ka training license rengi ngi kren da basang iong bangim tuk manu belong try ne manu belong try kani ga jaka ka concern ga jongi ka dei be ba uniu briu uniu dukhar uptrikam hang ni gajala ka jongi hapo uput usam jong khasil autonomous council claim ka training license balada pitrikam claim ka training license ka umut baka district council ka ban sis ka ban khangtala ya kani ka jaka trikam tingi hadin ka jinge kren nakaliang jong treat ula panpor ringi sitayo ba un study ba ka legal department kan pet ya kita ikut kisla bat hadin kata kin sa pentip yang ika ka baki kita bende bat nakaliang jong seng ngila keren na ka basay ko mangiong mene baka jaka bangin let ban khangtala sa sisian pat ya ka factory kan baharu yang bangin wan ban khangtala ya ka district council ba umdan kam ban bu officer umdan kam ban bu department hang ni namar kam don jingmut ko mga OIP ban don district council labatang iki an ki ba pisna pimla ban petrikam kata kali jinge keren kabangilai keren apeng jongi bat treat haringkat bat ki officer tingin pet ya kata kasitayo kaban nakaliang jongki ki ong ban pet ya ki kot kisla bat hadin kata nakaliang jong kasengin sa shim karai ke kabangidai ban le habai de kani kam jong pating factory lan ni ni ubrio ubar jela ubat trikam kani hak hopo uput usam jong dis council claim ki kot kisla bobyang kata claim ka training license nang ni pot dis council Meghalaya Post.news